Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi baro mentangi don bad iba Ernest Mauri i Presiden Rangba jongka Meghalaya BJP ba kublai shibon nam ta kapor pilai kidat bon teli gimat ki jura ki jingkeli ki bengi kwa ban bo akhmat jongpi tingan sedang sya da boong ba nadu bo pi1 ko bo kli du jongka BJP po Meghalaya i ba ka sain pertai ka sai hima sai sima ka shoshet ba ma pi1 ra bon teli ki akhmat jogi pat ba lingba kilat pathai khubor bat kibe de kilat tinga skwa kali kalong ba kadi ki wara jumpi gini gimat ki jura bede ba ka bamsap bat kibe kalong ta manshu bin chongshet ki pat ba lane kada don shisha ka ai akadi ka jala jungi hakawan kong na ai kublai pi nong sanima ban kumjuru ki pat ba boro ki ba pet e kane ka jingye jubak ne jingye keli kan kapor ka pila ai kapor jumpi bani kendu banga ndu ma shinti kum uta unoilam chong kasen BJP hak ne ka jala jumi ka jubak ko bangan ai halor ka jingkeli ka bani kong kalong ba pila ong nga ba hak bede ba kini ka jing wanra ka jumi kum ka parti hak bede ba kini ka kam bamsap kam dari bangi wanra ya kane ka benta ban persyasyo pai ba bangi don da kawai pat ka jingot ka bahakmat do kadai bangi kwa bu pai ba untip pa ka sarkar na po Delhi ka sarkar ka bayalam da kasen ka jogi ka IC bun ki song pisa sa kastit ka jogi ban wanra ya ka roi ka par lada kadai ya ka limti ka singkin lane haki benta baro Khantam hakabedai bat kadis council kuba pitip kadis council kadai ka bangi burom baro ka bayada ya ka riti ke dustur ke jomi ka bayada ka kende siap ke jomi hakaba kadai kesin ka beningkong kadai ka sarkar NDA ke jomi hak jingelam chungu prime minister burom jomi Narendra Modi ul ai ka song tengka ban yarap sikidis council hakadur jom ka SAG ka special assistant grant Hadirin mengila pet ya kani ka song pisar rada bai kadai de kispa krur tengka habro lai sini kidis council handai ni syamba ha kadis council hante po gentiles pa na po carols dis council kila misuse ya kani ka fund hakaba ka guideline ka bala ai na kani ti ayu ka omba ya kani ka pisala ai banle ya ki kam development ban shna yu putpa ban shna yu surok ban shna yu ki community hall ki school handai ka de klamale bat ya kan ni jing syam ku jongi omdai bang isu sim ya ka kot na po surok lane na po madan ban ong ba ka don ka ni ka kam bamsa nila da tresitom ni file ki RTI lemba ki nong mikmat jongi po gentiles bat kum juro lemba ki nong elam jong ka parti ki member ki jongi po carols hadir ni file ki RTI dai ka RTI ka bakran ba ka don ka misuse ya ka fan ngimdon de kumboy pat ni kwa tangkawe la se don ki basun to bakla ki ong bangi sim ki isu bangin yo ka mai det bangin baka parti jumi kan pau ni long concern ha ka parti ki jumi po ka manifesto jumi ka kerjai bangi persya ya ka bamsa zero tolerance on corruption na ta daw ni ya kran ni kani ni berso pat ba namar ha bangi ya kran ber ki bor ki bahalor khamtam ki bor sarkar ngi iba kam position no ngai iba ki ada pun ban ni kam bamsa hajaka bakin penbet ki ada pun ban taka pelong dia nga kumunang elam jong ka parti rangkat ba jing rai jong ka parti ka state office bara kadai ka bakli do jong ka parti nilai song nilaya pas don da resolution ba nilong persya ya ka kam bamsa lada kadai dis council ne kadai positif mentan pi omba ki bor sarkar ka jakaban ya khun persya ka bamsap ki persyang baniada ki kita ki persyang baniada kalong hakaba nakalian kejonga ngala yesem marhamat batu siam konrad sanga ban ya kren ni ne isu hakaba dei bat kini ki artli ki disomse ka gentiles autonomous council bat ka girls autonomous council bat nakalian kejong ong yang ba
ai por yang sitayo bangan ya keren bat ki badai ban pe handai kam posisi no bat nak dia kejonga ngala sim ya kata kelengkor hak bang ngala keren ya usiam jong ke janjai hils umat tombo siwat handai ke jubak ke bang yo anu ke posisi itu bat nak jo ko poru ngala keren ru ya ubipun usiam jong ka karusus council bat uru kalong kumjo kapedi bahang ni ba borok armut kini siam ki sakte la kam hangno tengam tim tang ba kampoi sekta solution bania penbet ma kila divert e ka fan kam tampo jan tehis hadu apo ka yang dorbar ka jongkiru u siam u jongki ula pediang ni kan ni wa ho nila punun kam bakala ka ba arpu krur nila siu salary bat kam tak Tigi iba kanika Garo Hills District Council kada na play gajik nomor bagi nong tray gibi otulop tikat kum gajik lap jung pi naga RTI hato na kata ga grant ka bawan naga central government kila pendan kam ang ban siu tulop siki nong tray hapo jan hills kila punun kam bakala ki siu tulop ki dong tray hapo Garo Hills te hakalo kedor ki pendan kam bakala ki divert chano hapo Garo Hills ki don ki skim ki baki pentray kam kanuksangan highway arteri ya ka way ka building kata ka Emily Hostel kaya wo order yo way kontraktor ha way ka floor way kontraktor ha second floor kalong ka bapla ba nga siyam kam judon kum kata ka hukum ai wo order kumu ha ka way ka yin ai wo order arun kontraktor bat ka por ka ban pendap lu abu urarun hapo garus bat ka baar pa kidon ki project ki baki peni baki snai ke yo hakon situ we MDC kendai pusan lak ula de draw ya ka advance payment handai yang tang ki payas da hadu mentaro kata ka project kalong incomplete kimbala pendam bat ka balai pat ha ka bede bat ka tu ka documentary film ka AED baki om ka peni ba kila pelat ya kepisah San Krur Prapo Arlak kat ka bag kacintip ka bugiyo lembak RTI tang ar episode umdan tang 10 minit umdan hatu kala benong kat kata kacing pelut kala ada bendai ka movie kala ada bendai ka super movie kala ada bukan film ke bahaya ba ha ka bagi star dengan ki aktor kin sim bentar kum kita kidon ladangan nyau tang ni kata kidang bon ba ha ki thup RTI ka bangiyo ka dong sibun hapo ka Garo Hills District Council kita ki bang yo lembaga RTI pat ka kat kum gajik tip bagi la yo lum no chief minister wong ba ka sarkar benta ka la pha ban le ko audit ha ka bede bat pisa ka bapoi sha Garo Hills bat Sedianja Hills bat wong ru ba la da don kam hadi jo kata ka audit kin sabu shu di ki wei pat ki jing toket piso gum no la kata ngai lati ha ka baki om baki la ai ya katu ka local audit balai inspection kata rusan sen langsung ya kawai kata langsung ya habale ya kata di balai sibuk sen manis banlap ya kata nerai ke nangno kasdang ka bangsa bat ka baar ngayang scam hadu mentaru bangakwa banwan daka inquiry no po center tam ka CBI ka bangi ni yang borbor bahkan menghut ke bat ngasuh ba lada ka sorkar lane ka sorkar ka pek yung council lada ka slow ba kamdon kung kata kambang sap wan syakmat IT ken kan winlap ken hamno ka don kata ka bang sap po ka council tamba banwan ka CBI pat don kam ka jingtho na ka state government ka sarkar jilla CBI kamla ban chuan kum tu ma ka don kam ka recommendation ka cabinet te beta fibu pressure am gi ki argut hai ba hek khamtam gi bodan cabinet ban ong yu conduct ba de ban khot ka CBI inquiry nga ay nuksa hoit ka sa kaday ka ba piyong fi nga ay nuksa hoit kaday ka autonomous council ka bapit ng sarkar ladak sarkar kam ay jingbit ka CBI ka nomwan handray nga sim nuksa po karbi ang long ka jiya kum ni handray ka sarkar po karbi ang long po asampat ka ilat CBI ban tokit namar makim don kuti namar kita ki bamsap ki deki MDC ki bodon nakatuka council te balay ang ni long kumta de man ay lat ken mo
namar ba ngamong ya kata kawai ka bangalong concern ngi kum ka parti kalong namar ba kani ka pisa la ai na ka sarkar nang tin po na sarkar pudang po Delhi ban develop ya kini ki backward area ya kini ki jaga juni sinong kendong na try ma phi nong kendong ha ka por ka slap jenjar ban ya inti ki kena school ki ya ya trong ka kti por slap kham tam ta kani ka sarkar ka juni ka perhat kumlo ban wan ra ya ka development kham tam yang ki tribal ta kani ka pisa kam dikin ban chu sap e ki spa krur kadai ban ki menteri hokken kang bagi pai ba ki bedon sinong kendong lu kin yo ta ka jin mentoi hak ba ka sarkar ka juni ka sarkar pudang juni ka lamang terbang Ba nang shen phi wan po Delhi phi kendu yo President Barang ba jo saingu GP Nadda phi kendu ru yo Menteri Kena Katanat Home Kishan Reddy phi la ek phi ekran amalo kani ki issue kani ki isu ka ba khamat ba ka ba ngi la ya kren jiliu ba kham tam ba u Presiden Barang ba juni u GP Nadda ngi kren u sipang ka parti kum ban penklai bat umuru ba kini election ki awan hantam po dis council po Garo Hills bat ni lai kren ru ya ki isu ki beri ke state ya ka ILP bat kum ta tertel te hal bede ba kani ka jikna bamsap ke ga ba ki don ban ong kin le ayu na kali yang juki na kaliang ke jongki ki ong ba ya ka bamsap ki himde ban aila ba na kaliang ke jongki ru na mar nang siwan condition ki ong bangin find out the solution ha ka bangin pha ba de ban don ki inquiry dah kadai kanu kanuru tang ba kadai benok independent inquiry lalu try kata kaduan bagi election kalau ajan ki beri kuat tip ke jisya na try ma kanom slam hi ngidang ya walk out ya kata